Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Student Union Lingam Henning Bray Area Unit Kadawai Sorkar Jila Lingba Katanat Badipet Bakan Shimkya Ban Pinbyang No Yabaro Kajingdan Kam Hapo Kashalang Dispensary Veterinary Usamla Anslam Rentong President Ka Khasi Student Union Lingam Henning Bray Area Unit Ulong Bahalor Kani Kabenta Hakini Kendiat Sngi Barala Kaseng Hakajinan Langru Kinong Kitkam Ka KSU West Khasi Hills Bat Motion Road Circle Kalaj Banikendo yu District Veterinary Officer West Khasi Hills Bat IT ru yu Jingtho Ban Kerpat Ban Shimkya Yakani Kabenta Shu ula ongru Baka ka bapenong yu Kaseng Bakan lej Banikendo Kalong halor Kajing Bombyang Bak Kajing Tuna Jong Katika Tanat Kabadan Hakatika Than Ula ongru Bakum Balong Benta Kathan Kandai 4% Nakashispa Kipat Ba Ki Im Hakadap Karyang Kajingri Jingdop Bat Kini Kidei Kijingmi Kibayarap Ladadon kinu kijingja, kijingpang kibakendit, haki yeng kisam, batling ba kini kijingri jingdop, kibriyo kila bandi, lanebu benda, bat shimram na kinu kibriyo. Hendrei hakini kipor bementa, kajingkala jong kamaryang kapendong ikini kimrat, babun sien kiyo ikajingpang, kibaharukom, hakba omla ban sumariki. Mentah kesini ke kabel dari Julai anjar pesan Khasi Student Union Lengam Henning Bray Area Unit rukat ke Jingdon jong ki nonglam jong ke KSU West Khasi District kumjuru ke KSU Motion Road Circle nilawan bat kendo yung District Veterinary Officer West Khasi District Austin te kai ka ba penong ini keseng ba ngin wan ban kendo yung kadai halor kadau ba kadon sibun kijing duna ha kadai ka veterinary dispensary kata ka shalang area sitai untuk undang area te shwa bangin pai ikini kijing akwa ban itu kendiat ba jan kendai 4% na ka sispa ha kita gidong kithan jungi mi im ha kane ka ha kijingrap ha kijingri ka jingri masih jingri sinyang siar te kini kita ki primary source of income nam ta jingi ada don kena ka jingwan jingpang kendit kensan hajing kasem lemba kini jingri kini mra nila banbu lemba bat nila ru ban shimram na kino ki breuru lemba kini ki jingdon kini ki mra ndrei hakini ki por ki ba menta ka jingkala jong kamariang bat ka jingkala jong kini ki air ki baro ka penlong kini ki merat ba bunsin ni syam ba jingpang miyo jingpang ki ba harukom ha ka ba nimla ban sumar ki te ndang yo snow jing don jong ka office veterinary dispensary nila persyang ban approach sya ka dispensary ban lecim dawai ndrei kaba pensusi ini kalong ba amdan mano ba ai dawai lani staff hak te ke staff kita pitang pion ba syakudar te menshwa kendiat abang ipai gini ki jinduna kata kabaningkong ke ka staff te menshwa la don ki dokter dari uni dokter ru musim syuti no katkum kasus kebangio ka keteng dokter pantom sangma Nrai masin posting yu sim syuti no ban like teng ngi jing kule jong but hadu kini poru claim one batre nrai la shu in charge no ya ka kam jong da we doktor ubana re ubatre ha rengdo dispensary je kasem jinge yu ba un pe atli dispensary te kaperlong ya kata ka dispensary jongi ban khang pe hadu kini poru namar undon bre ba re te de hakini kisni ki balalai haka bahar don mensual don veterinary assistant ndrai uniru la kumba arte yo menta la sha transfer no yu hakapor ba udang don kadang kano ngidap da kajing keman hakapor ba train mar ba u long ba ju jam ha bat ki bro stay bat kan bangi le chim dawai eru bunhi ngiyo ki dawai kat kum ba jing not kam
Nrei nado basya transfer umta la artayo umur ba mdon shu ba treha tega dispensary te kani ga jingbom don jong kini staff ka dei ga jingdu no ka bakraw namta ka dong ka khanjungi ka baar ni baju ka facilities hak tega dispensary tang ka sign board ru ka banding kong tang ka sign board ru mdon hak tega building jong tega veterinary dispensary tilada khata sign board kam don kumno ki ba kintip ba kadai ka dispensary veterinary dispensary but kabaar ka ro klam don man tega jaka ki hab tong na sa jingai de lada kumdon ka kumno tu staff ro kin shong tu kumno kin chatting chat kin deal kin ai te kabalai kadai kabakam kong san kata kadai ka jing supply kita wai kata wai ru hakapor bangi like inspect yang saya ka dispensary haga jing kran ba ubi barin ko bala sha transfer nilap ba uang ba kaduna ba ka supply ba meniru hakapor bangi kran ba district veterinary officer ni ula penpa bangi ba kata wai kaduna ba ka demand ka pun mereka supply ka duna di mentah kumbang ong mene peningkong ba ka jimpang ka babun ta khlak di jimpang hakimrat tilada emdon ne ka dawai ban pak sumare kini kimrat de ni cikam kini kimrat hikin yap be te ka dai ka jingdu nong ka bakhraw nam ta kitu ki ba ri mrat ha te ka dong ka than jungi de nakalen jungi ka sa bu ahmat mentah ban dawa na kalian coba sokar ba dai ban penbiang no ya kini ke jingduna haktai ka veterinary dispensary namar baling kren ekta namar ba kai ke jingmut nadangi don ya kata ka veterinary dispensary tangga building ndrai kinong tre haktai umdon tekai ke jingyut nong ka ba ka dong ban ka than chalang shatai kio na kane ke dispensary tingi kerpat ya ke sorkar daga buram bas ngobha ban phak no ya kini ki dokter at least way dokter kataro kala biang but kabaar phak no ya u veterinary assistant ru banyarap u dokter ba tre hak tega dispensary ban kumjuru penbiang ya kini ki kumang mene ka pakongsan ta dawai kenang ba kanong ka kacing sumare kini ki merat kanong ka ba baik ke berhenti ba ka ke bang ong leha office penbiang ya kata ka nilai akaran mene ba officer ba ngin sayarap na ke umru kilapan yo kumbang nilai akaran mene te penbiang ya umru ka office ba kumbang ong mene ka ba ka signboard